Kublai pi Baroh sesisian pat nak kedu darshan kan Shillong ipediang sobhai pi hakane ka janmit syakane ka program Health Essentials. Hoi ngi kum kibreu ngi don ni ka met ka phat ngi don ni kita ki bortip thu ka bangi su thu ya ka saudong saukun ka jungi. Para ka met ka phat ka jungi ngi don ru ki khat met ki ba pau shabar bat ki badon support kum ju. Bat hoi ka jing im jungi kum kibreu ngi kwa bandan ka Jingkhiah kran kata kemudahan nadu ka bor perkhat ka bor met ka jungi ke jing sngo ki jongi Baroh ngi kwa bandon hang Jingkhiah kran ndai ngimla ban laj ban yakendu isibun ki jing ki jing ki bay dai bat ka kot ka khya ndai ngi sngo tanat pat ba ngimlong ki badu jing kermen namar ba ngi don ni ka medical science bat ngi don ru ye ki doktor ki ba tre shitom ban penyo pat yangi ya kata ka Jingkoit Jingkhiah ka met ka phat ka jongi Timantaka ngi don menyekran bat I Dr. Ruben Lamyaki Kenta I belong I Associate Professor Cardiothoracic Vascular Surgery hapo Negrams bat kaphang ka bangila bu mentaka ngi kalong ka Jingkoit Jingkhiah uklong Snam ka Donkam ya Baroh. Te arfu khandai tarik jong benai September rakhi ya ka World Heart Day. Te kane ka topik mentaka ngi kalong ka badai biang banginyo menyekran halor kane ka phang bat ni pnya sobhai Dr. Ruben syakane ka program ka jongi bat hashwa bangin ya teng ka jingkran bat I nginya phasha khindiat syakine ki clippings All over the world hearts are hurting. Some places have it worse than others. What can we do to connect our hearts? It starts with how we can use heart to make healthy choices. But what if those choices are not accessible? To connect with our own hearts, to monitor our hearts, to understand our risk, to connect to every heart, we want everyone to have access to the same tools, the same opportunities, to connect people with cardiovascular disease, to create community. Will you use heart to connect? Te hadian bapilayo I ya kitu ki clipping katto katnia syapang kini ka phang banginya keren mentaka sngi kata ka Jingkoit Jingkhiah uklong Snam ka Donkam ya Baroh tinginya phai menta bat I Dr. Ruben Lamyaki Kenta te doktor phin batai singi khindiat ya syapang kini ka jingrakhi ya kini ka World Heart Day te hau Snam khat khandai spa khandai karon ka kunhun jong kini ki doctors ki basumari ya uklong Snam ka ba khat ya de kum ka World Heart Federation te por ki pe ki jingkhen jingdia jong kini ki brio ki bayap hak ka perthai Baroh ki iba ki brio ki yap pontam namar daka daw jong u klong Snam te ki rai ba kin ai kane ka jingtip bat kane ka information ka awareness mo ye ki brio bakin tip shapang uni ujing pang klong Snam bat kumno ban sumari le bat mani radaya de ilade na uni ujing pang klong Snam te ki rai no ba how po arpo kane trik unai lur kin ya rakhino ya kane ka World Heart Day ban ai awareness ban pentip ya kipang ni jing pang klong Snam bat ba ki ya ki brio kumno ba kin yo ya dai le de na kini ki jing pang klong Snam te na kata ka daw mar arpo kane trik unai lur ni rakhi ya u World Heart Day te kini ka jingrakhi kalong khamtam na benta ban wanra ya ka jing pentip pat ba ban long awareness kata ka di badon kam ha menta nama da fi pej menta ki sngi tar kum ki statistics te man ka usnem kumba shikror hinyo po pralak ngut ki brio ki yap tang namar da ki jing pang klong Snam ha ka perthai Baroh ko te kani ka cardiovascular disease ne ka jing pang klong Snam ka dei ka daw ka ba
kadai kadau ka number 1 killer mo ki ong ya of deaths all over the world bro ko patai te na kadara ngi la kani ka World Heart Federation ka thmu bat ka shimi kani ka lenti ban rakhe ka World Heart Day te doctor phin बताए ngi khambania sha phang kane mo cardiovascular disease le ne ka ta ka jingpang jong klong snam bar kita ki thit snam te kini ki cardiovascular diseases kini ki jingpang jong klong snam but ye kini ki thit ki ba ya chi ki khot ye ka jong ki mat jing bro ka wai te kino jingpang ki bakta yu klong snam but ye ki de khot but kini ki thit snam ki ba ya chi ki de khot mat jungi ki ye ka ta kon thup lang ki khot ya ka kumta ya ka cardiovascular disease te proportion na kini ki jingpang ki de ki khot ki heart attacks mo ki coronary artery disease but ka cerebrovascular disease ka stroke so kini ka cardiovascular disease proportion ka don ka kentup ya ka heart attack but ya ka stroke kiwi pat ki don kini ki valvular heart disease ne ki jingpang jong ki khidap jong ki klong snam ne ki jingpang jong aorta ne aorta ri u thit ba ubami na klong snam henta bde kapla ka ba don halor klong snam ki khot pericardium kataru ki khot kataru ka kentup lain ka cardiovascular disease henta bde ki jingpang klong snam jong ki khlum ki jingpai thliu ki ru ya kataru ki kenya bo ka cardiovascular disease henta ki jing pang jong kini ki arrhythmia ki jing tiet ki jing per jong ki jing tiet jong klong snam teng tiet stat teng tiet suki ye kataru ki kenya bo ka cardiovascular disease te doctor ki daw ki bokong san ki ba penlong ye ki jingpang te da fi pet ye kini ki risk factors ne ki daw ki ba penlong ye ki jingpang jong klong snam ki don arjat mo broadly ong ta te keren kata ka non modifiable risk factor ne kita ki daw ki bla ban bomla ban ker umla ban sumar ye kita ki daw te bat ka ba ka de ka modifiable risk factor ne kita ki daw ki bala bangin sumar ban de da le na ki jingpang klong snam te hakini ki non modifiable risk factor ne kita ki daw bangin mimla ban le e ru ka ban kong do ka de ka family history ne ka jingkhiah pateng jong ka ne ka jingpang jong klong snam ka yang te da fi don ye kata te ka de ka non modifiable risk factor ka ba ar ka de ka karta jong fi te kan banang yaw karta pala de kan pau snam ka risk jong fi ba fin yo ka jingpang klong snam ka kanang jur ka balai pa de ka jinglong container jinglong shinrang te dangi pet haki contai ki ba duna kan pau snam namar ba kidon ki hormones mo ki estrogen ki cardioprotective ki dial de ya na ki jingpang klong snam ba de haki shinrang kamdan kata te ki shinrang ki don ka risk ne ka jingma ba kila pani obo ne ki jingpang klong snam henta pade defibet ka race ka judge benrio mo te haki Asians but ki Africans kani ka jingpang ka khamjlei henta pade menta pade dangi wan no checking ki non ki modifiable risk factors ne ki daw ki ba ngi la man sumar ban pen kyari le na gu jingpang klong snam ka ban kong do ka ba kumnungi sumar ka ba te dangi sumar bha ka ba e jungi te ngi la ban modify ne ngi la ban penduda jingpang klong snam ka ba ka de ka exercise ne ka jing le kilan ma ki ong ta henta bre ka ba lai ka de ka jing di jong ka kyan alcohol ka ba saw ka de ka jing bam ne ka jing di jong duma ka ba san ka de ka stress mo menta ki juk menta ngi hap friendship ka stress ru but henta bre ke don se ka kumno fi shong ha ka mariang da ka mariang jong fi ka long ka bajabo te ka risk ba fin yo ka jingpang jong klong snam ru ka khamjur te kini ki modifiable risk factors ne ki risk factors ne filamen penduna ban penduna ka jingpang klong snam te kita te hatu ki brio hakanu kru kom ba ki brio kin la ban song tho eladi ba mo ki don kita ki risk factors ki ba fi ong ki ba la ban develop shakata ka jingpang klong snam te dangi kan chipang kan ki non modifiable risk factors te fimla ban le chipang ta but if you have fi apshim kalar klenti ban sumali da shu modify ye ki modifiable risk factors te ya ka diet da fi bam ka jingbam ru fi pe menta ki si ka jingbam kam de ka bkhot te ki biru ki bam ka mlo shibun ka jingbam kleng ka jingbam kleng ru ki me pe ki me thau nar kata ka jingbam jong ki jhur ki jab bat ki soru ka kham duna menta ki si ka jingbam kam de ka ba kalong processed food maki ong ka processed food mood kala kilat shed
Haki umpenyang bat haki kila ada bear ki chemical bahkan bahkan long ka bahkan snew bahkan penek belum snew mah. Te ngi kum ki doctors ngi shamba da fi bam shibun bahkan ki processed foods te kakta ya kini ki thit snam jong fi nama ka jinglang jong ka kleng ka jing sok kleng jong kini ki thit ka kham kloi haki ni ki bri ki bam processed food. Te ka recommendation jong ki doctors ka dei ban bam shibun ujhuru jhep bat ki so kumba sanse kumba saus pak gram ne 5 portions mo ki ang hapo shi sin chisngi ki ban bam ki jhur ki jhep. Henta bare kanika do jong firu kanika doru fili bandi bam ka do ka ba white meat ki ang ka do si an ki do kha bat pendunai kanika red meat ki dei ka do masi ki mo. Nero kata kanika intake jong kinika mulu jong fi kadai penduna ki brio menta ka recommended dose jong ka mulu hapo shi sin kadai kumba 100 gram mo ka blong R gram kalong which is equal to 2 grams of sodium. Te ka jingba menta pada ki bam ki ka normal dagi pet kini ki research ki brio ki bam kumba khat R gram 10 gram shisngi which is double the intake kalong double ki ka jingbam jong jong kani kamlu jong ki. Te ka de ki bam shibon kamlu te ka pressure ru ka kio. Te kani ru ka penle ka penchitom yu Klong Snam. Henta pada ka jingbam jong kini ki grains mo ki grains mut ki ukau ka khao ki bam ki belong refine bam ki polish rice na ki bam yu maida te kini ki bam jong kini ki cereals ki man long ki unrefined so nakata ka daw henta pada ya kanika umpenyang ki man bam ki unsaturated fats ki bam saturated fats ka dalda ki bam ki these are saturated fats te kini ru ki man penduna te ya ka bam hi da filament sumar te kadika malak menyedang la di dawa ya ke Klong Snam fi te kita kilometer henta pada ya kanika ultra processed food ki khon ultra processed food ki jingbam ba kila bear chemical shibun ha ban bakan ne shislam kum ki frozen food ki kini ngi happen du na shibun te kat balahi bam ka bam bala shat hi de hi bat pendunai ka jingbam ki bala shat bila on process mo ki ong ki bala shat shwa ki bala ban betap fridge bilang frozen betul te kumta te pila ong doktor kamlu bat ka umphniang te ba iki processed food ne kita ban kiar te ngi depet ya kamlu atu kadai kamlu ka suber kum tu ne de kadai ka bangila tap apo jinta ai ne kadai kamlu im ne bangi ki ber ka balong te menta flada ka jingbam ka jingta ki fila ber melu ka tu kadai la adi man biang Henry ki bron ki brio ki ba tak ber na lor te kat kum research menta ki ki apa ni ba if you use excessive salt table salt ne fi ber na lor shu kum gini ki brio ka jingma ba yeki bikin yo ya kan ka jing pang Klong Snam wa kham jor kum ka ki hadu 4% te ni hap ban ya dai de ban ni hapin dunai kan ka jing ber melu na lor te nakata ka daw kala shat hieng tla shat jingta fla ber kum lu ka ban biang ka ban bang ka bam te la biang kata film de ban ber na lor kata te ka recommended ka kumbangi ong plat 1 gram kum lu film la ban shim ka kata yu Klong Snam te mta Teka bagi dai ba ko umphniang pa doktor na mangi hang ni mo ngi dapat bunsin ngi kampanun kam ya ko umphniang bam la ni mo to ko umphniang sabat kan ka refined oil ka ki ba bon jat ki bon jat ha te hakanu ko kam ki briu kin tip ba kanu ko umphniang ka ba biang ban set set kan ki biang ki umphniang ki unsaturated ki shit dan ki umphniang ki la label labeled with unsaturated fats mo ki do ki umphniang ki ba pha mo te umphniang yong ki mustard oil that is very good ki refined oil fi hap thau namar kito ki time ban purify ban penli ko to ki penyat ka chemical process kan li mo te kito ki long saturated oils te henta pade ye ka to ki la man kata ya Klong Snam te ka khiru kalong ka ba pade umdik palathan hendak fi menta ki fi ka dalda ka de ka tang ka umphniang jong palm oil ka bala kala kila le chemical process bakan long teli bakan ne aslam te ka to kam ne ka ba kalong saturated fats te ka to ka ta ba ya ka met ka jong fi te kam ta te kata hi baki mo ki parlo ki jongi ba pet ki ban so thu na mar ngi shane kana pet karu kom shat kare be kata umphniang saw bat kan umphniang refined oil
la lesi hasor kin don ki bala mo la jit ikum pnian ki bakham yu dai hanong kendong lesi kin nampat da song thu bahai kata te doktor ha ba ya ha ba pet ya kini ke jingpang klong snam ko ba pila batai kitum tan mo ka bala man pin khia ban ko bamla man pin khia te ka ba kham kan rai bha ka de no te kat ba pila hi fidi ban pet ki kitu ki risk factors ke bela ben khia bet sumari le de te ka akren sipang ka jingpang mo te kata kari koi kamat ka dewi ka baal kamat ka ka exercise physical activity menta ka juk suk menta jungi te ka jingya la khamduna ngila pendon ka skuti ki kali ki ai te kane ka penduna ka physical activity jong fi ne ka jingya jong fi te kat kum ka bangi pej ka recommendation jungi doctors ka ba kat kum ka rta jong fi ki don ki kanu minute fi ban yang ka de ngila don ki recommendations te ki khna ki ba hado khanyau snam shwa ka khanyau snam ki di ban la henry post minute chi shi kan ta chi te ki di ban la ka ki di ban don ka physical activity ya ki brio ki bran khatpra hado henry post snam hapok kan henry snam kumba shi spa san minute what ar kan ta shi tangi e ki di ban don ka moderate activity moderate activity kemud ba ya kai trejing tre hakper ma henta pada kadang saka 60 minutes physical activity fil aman le kata mut running na cycling na fast swimming ya ki brio ki ba hakane ka gap kane ka group ka badan khatra hado 100 post nam ya ki ba pala 100 post nam ka jing ka recommendation jungi ka dei ba pala dia ka 4 minute fin di man le ka moderate exercise and moderate physical activity da fimla le 4 minute henta bade sa ya suki pin ki ka to ka jing exercise jong fi pala 4 minute te kata gadi recommendation jungi nama dafi pinon kami kana exercise ne ka jing mare ne ka trekam hakpe ne ka jingi ne tang ha lepo minute chi steru ka penduna ka jingyo jingpang klong snam fi so it is a preventive it builds your heart it's a good tamut kini ke jingkilan met ka Donkam ka penkhia mo penkhia ti doktor ko mapila ong ta ka jingkilan met ki don ki khap ki bang yu I wat kini ki bro ki balong mo ki long fit ba ha ka met ka phat e ki dang don hi ka khap ka ba ki yo han attack te ka e ka case ka ba mo mapila ban batai nak ta jong ki pan kini kisngi fi dang I tu comedian uba pauna mo raju sibasta uli gym henta pada concern yo heart attack u clot na mo hapo aims te kidan kini ki risk factors kum ka stress mo ka stress ru ka pin kiu arsha ka jing pangklong snam fi you get sudden heart attacks because of stress da fim thia ba da fim yo thia ba karon ka jing huri hura kamran ka inner peace of mind mo ka jing suk hapok ka men sim ka kani ka jing perkhat jong fi kane ka increase ya ka jing pang risk ba fin yo jing pangklong snam te kani ro ngina mentai men trying him to kan ya kani ka stress ka mata pada menta hagari ka jog ni hap kani ki ya ka stress ro te kidan ki bibri pada ki baladon ka to ka non modifiable risk factors ne kito ki daw ba ngimla man lai iru kum ka jing har pateng jing pang jong klong snam ma ito ngimla man lai te ne kim tip ba kadon ka jing har pateng jing pang klong snam hai jong ki te kensan ki yo ya kata henta pada ku ba ong ifi ka age ma ka karta ka jing ya karta ru ka di ka risk factor ba fin yo ya kini ki heart disease jing pang klong snam but kani ka race ru ini ki Asians te kamtam mi don ya ka risk ba ngila man yo jing pang shipun jong klong snam entah pada kini kisni firang iu bakadan ka covid te haka por covid ru kito ki bala jam covid masan dat covid pada ki le gym pada hapo klong snami kadan ka jing khata jong covid te ki yo kata ka myocarditis ki khot ma ka jing pang jong klong snam te kensan ki sedang gym no te hakito ko por ki yo heart attack te ka covid ru klak ta shi boni kini ka jing pang te kita te hakanu ko por doctor baki brio habakin suthu ki di ban le chi doctor ban lada ki kinu ki dak kishen gen ka ba ke pen I ki de ban ne chi doctor ka ban kong do kinong pang ki di ban tips pas pang ka kini ki non modifiable baki modifiable risk factors mo te bagi non modifiable risk factors ne kita ki daw bem la male ye sho kum ka jing her pateng jing pang mo jing pang sam te ki di ban tip kita te de ki tip kata te ki di ban mador ki di ban le check up mo syaki doktor pen pini le dia henta pada de kedon diabetes kedon ka BP ka jing di rumah ka palat
ka jing di kiat ba palat mo kini ki risk factors ba fila de la dehi fila ban pen duna pada da fimla ba te fila ban don ni ka risk factor bujur ba te fidi ban wan cha ying shagi doctors ki dak kishin ba fidan jing pang klong sang ka dei ba da fiang kan de stat shadam mo henta de ban kiu phalor ban kiu bania chis pa mitar fimla thaj kloy ka jing her ban sim ka fi stat ring ban sim ka jing su jong shadam kani ka jing su shadam ru ka de ka ba kablong ko congestion ni po liang ka diang ka si ka kani ka jing pa jong ka jing su ru ka le chini ka diang ka khti ka diang ka kiu shini shateng am mo shini shadin ru ka kiu de kani ka de ka wei ka dak naki jing pang klong snam ka ba ka de ba fi king kle mo ka long light headed king bayong ki ang mong ta ka jing king bayong henta pa de teng ba fi su thu ba uni klong snam fi ti stat ti chaki plan ti kita ke de ki dak ba fi di man wan pa ni no ile de kani jing post ebru klem daw ka de ka wei ka dak ka shin ba fi di man wan pa ni ile de hapo doctor de ban shim sting mo la don kita ki dak kishin nama don ki bru ki ong ki yo at attack klem daw klem dak klem shin klem tip bat ki yo ka heart attack ki bon ki bru ki bakla ya kani ka jing yo heart attack ba gastric no ka nama ka ne ka jing su shadam ka dan hang ni han ni ha ru shadam bat han ni ha jong ko teng ki confuse ki bakla ki ong ka ban di tang gastric te kim ju pet thu tu te teng te ka pai khano ka jing su si te na ka ta daw ki ban pha pe ni ba do le de da ka su hang ni ha shadam ne hani halor ko ni ki ban pha pe ni le doctor ti kum kani ka cholesterol doctor menta ka long very common mo but ki bon ma ki ba ki ka cholesterol hatu kan no ka long ga men sao na ga tau klong snam pe hapo ka me jong fi don ka me ka cholesterol ma cholesterol ka de ka kinja chemical hapo ka snam ka bashna ki hormones mo ki hormones ba di ni ki cell walls te haka jing ka jungi menta ka juk roi menta te ka jing bam ru ngim ju pe cho ka bam ka bod ka jurba cholesterol te ka jing bam do ka kala palat menta ngim ju pe cho ka ngim ju thau sho kan te ka jur ka cholesterol ka me jong fi ka de kinja klen ka cholesterol te da ka jur ka cholesterol hapo ka me jong fi ka cholesterol ka sop ka lang hakini ki thit snam jong fi te ki thit snam ki ya chabar ko ka men ha ka yi do khat men ka ya pe ka rene ka thit snam ti da ka tu ga lenti ka block mo ka sop ka tu ka cholesterol ti ka duna ka ya snam ka jing ya jong snam ka duna ka tu ka dokhat men ti da ka duna ti ki sedang yap suki kini ki dokhat men ti ongkai na ai nuk sai fi da ka ne ka lenti ka da kini ki thit snam ki bayat ka jabing ki perking nama ka jing sop jong ka klen hapo ki thit snam mo ti fi yo ka just stroke mo yap silang ki khat mo to da fi da ka ne ka jing sop jong ka ne ka cholesterol hapo kini ki thit snam ki bayat hapo klong snam ka dan kum ta te fi yo heart attack mo henta pre da ki ne ki thit snam ki block ha ki thit ka jat te fi yo ki gangrene ne ki peripheral vascular diseases te yakini ki cholesterol kidan ki jing thong mo kidan ki levels which are normal levels which are abnormal levels te fidi ban tip chipang ki taru te karan ka good cholesterol karan ka bad cholesterol ma te ka total cholesterol hakame jong fi ka de banduna ya ka aspa point ma ya kana ka low density lipoprotein ne ka klen ka bakhasni hogi khat bad cholesterol ka de ban duna ya ka sispa ma ya ka HDL ne ka high density lipoprotein ne ka cholesterol ka babha mo ka ban pala de ka ripho ma henta ne ki triglycerides ki di ban la ka sispa san pho te daka ke cholesterol hakame jong fi te you have hapni le doctor te lono fidi ban test kata fidi ban tip da fidon kan ka non modified risk factor ne kan ka history hayeng ba kading jing her pateng jong ka jing pangklong sam ko don te ngi recommend ba arpusnam haka arpusnam hi karta arpusnam sedang no ka test ngini epe henda pada marka sansnam pha check pada yeki brio ki mon ki bam don ki risk factors te kat kumigi dengi pech pada henta pada da ka cholesterol te ngi hap sedang ki dawai but ngi hap sumari ka bam te hap modify ka lifestyle jong fi kin kata kumigi te kata te doctor haba ki brio ki ba yo ek ne jing pang klong snam kumno ka ne ka jing sumar pa eki
hatu kadai ka ba jalan ne kadai ka ba la ban kadai lifetime ne klak ban batai bini ing niat sepang jing sumar kaman dengkong do te ngaku ahi bakinum poi shanga bakinum don ka jingpang mo pada kasit poi ka jingpang te ngim la ban le ngi hap sumar kadai ka duty jing bangin sumar te kaman dengkong do te kadai ka prevention ngi ku ahi ka prevention yung yakini ki heart diseases mo pada daki mla ban daki pai ka jingpang pada te ngi hap sumar ongkai in mentangan diskusi pang u Klong Snam bat ka brain kata kadi 85% kiba kata ka syak ta ka cardiovascular diseases te ongka ada few stroke and kan ka jabing te kala ban dik arja ki stroke ka beneng kong do ka stroke ba kami ai ka snam ka jabing namar kla sop klen yang to po you ka ki tit snam ki ba ya po ka jabing te hang to ngi hap sna lenti ngi hap tap stand mo ngi hap pen ka to klen yang to po ka tit ba ya jabing ti ka tu ki hab le ki intervention radiologist teng ka da ka kiu plat ka pressure ti uthit ubaya pol kong sam upat da upat ti ka don ka bleeding ka jing place nam hapo ka jabing ka tu ka just stroke ki khot ka hemorrhagic stroke ti ka tu ka stroke ka de ba kham ma ti ka tu ngim jula ban le ye ni hab shul abe tang ka palliative care usually mo henta pa de dengi pe yu Klong Snam how Klong Snam da uni uthit snam uba ya uba supply uni Klong Snam u block te fear heart attack mo the fear heart attack te kilon atli kilat koi bashula ki angioplasty ne ba tap yu ka balloon ban peniar ka lenti hang to ne ban tap stent mo ka ba ar pada teng ka de ka open heart bypass surgery te ka open heart bypass surgery ka mut ba ka chingbang kala ajur pelat naman ngimla man tap show ikitu kitiar ban pen lenti yu thit te umban se te hap tan thit namet hi nane na kajat ne na khti ban na din chadam ni hable ko open heart bypass surgery te kata kadi ka ka jing sumar jong Klong Snam mo ya ki kjat teng kla di duma pelat kla don sugar pelat mo te kini ki kjat jong fi kla sop cholesterol kla sop kla block te ngimla ban le teng ngila ban tap do stand ne ngila ban penial ti tap ke balloon teng da umla mle ka te ngi hap tan thit biang na ka kjat bat le bypass te ka bypass surgery kami tang ka kjat ru kelaman dia ketiru kelaman dia kejat ru te kita kadi ki kilat kelenti ban sumar ti kita ki jing sumar doktor mat athai ka mo ka jinglut ka athai kan bon ha te menta hang ni hospital jungi tingi pedang ya kan ka insurance mo kan ka MHIS bat ka Ayushman Bharat te ki bon ba ki brio ki ka jing hirap ya ki jingpoit khamtam kan nama ki tiar po jong Klong Snam hi ki barem te hang ni ha po state jungi ngi pedang ya kan ka insurance te ki bon ba ki brio ki ka jing hirap nama ka na plala jong kim lut than na kim julut hi bisa te ki yo ba ka jing hirap henta pedang da feel ja private na da feel chabar te ka jing lut ka de ka babon te ki brio ru akan tu hi ba ki di ban shim ya kan ka scheme Ayushman Bharat bat kan ka PMJAY bakan ka MHIS bakin kentiu ka tang lajong bakin yo ka benefit ka jing hirap da ka polish da kistam te ngila yo ka jing ekran ka tu bai Dr. Ruben ngi pha sha khindiat shigi jing pin bana ba in sa pha biang sha studio ban bateng
Hadin gitu ki jing penang inya phai biang ke studio ho ngidang yadon haka studio ba i Dr. Ruben lam yaki kenta mengikran halor kanika Jingkoit Jingkhiah jong Klong Snam kadon kami Baroh. Di doktor ban petang ya kejing ikran kejing ngak pak ban kali phi shapang kanika jing long jing man jo kanika jing shitom ha kanika jela kejing. Te kap bang pej hapo ka practice jing hapo negrams. Te ya uni coronary artery disease ne disease jong jing block jong thi jong Klong Snam. Ngam da i bakan pon than re ye kanika jing pang jong ki klung ba ka jing pang jong ki khadop na ki valve heart disease ka chalai bang ne tika ko am kha shpang shwa ka valvular heart disease ne ki jing pang jong ki khadop jong Klong Snam ka daw ko ban kong do ka ba dai ba bun long kum ne bang ni valvular heart disease ka rheumatic heart disease ma tika ne ka rheumatic heart disease ka jing pang jong Klong Snam ka dai do fi yo ka ne ka rheumatic heart fever ki khon ka jing pang jing shit rheumatic te kane ka shit jaha ki klung ki ba shpau Snam kasan sami ai henta ba kini yo ka jing shit ka bujur ba mo henta pa ne kini yo ba yong kli ba ka jing sat rendang kam ka tukat ni sgi pa de kin sayo ha ka jing kini yo ka ne ka jing at ba ka jing sip jong kini ki mat ki ba he jong khti ba ki shat ne ki la man don ka jing ki ka bam la ban control dal de mo ki khat korea kata dradat man kata pa de harin ka tukat ni Snam kin sayo ka jing pang jong uni rheumatic heart disease jong ki khadop namar utu khyang u bapniyo ya kan rheumatic heart fever ukta tang ya kan rendang ki mat ukta yu heart ru te uni khyang u streptococcus ki khat ma streptococcal fever ki khat te ya kan kimchu i ya kan ka valvular heart disease kimchu i ki ri ki ba la ki ba roi ngi i ka developing countries te ngi ga developing country te ka jalai ba kan ri ka jala jong iru but kan valvular heart disease ka khata ikini khadop ki ba penia ya ka Snam shilanti ba habo Klong Snam kini ki khadop ki play ki khang ha ka por Klong Snam khunyat ba relax mo u shong thai te kini ki khadop ki play ki khang ki coordinate kum jo hi ba ka jing khunyat ba ka jing shong thai jong Klong Snam da ki sneo da u kuni khunyang streptococcus ne rheumatic heart fever u khta ya uni khadop te kini ki khadop kim ju bat ba teng ki la ban perking kalenti na teng ki la ban leak than ru te dalam community ka Snam ha ka jaka ba kan ya ba shakamat ka shat ba po shadam ka shat ba po Klong Snam kam ju ya chilenti shakman te ha kitu ko por ni hab le ya kan ki surgeries mo ngila ban le ka valve replacement ne ngila ban le ka valve repair ka shong ha ka jing pang jong Klong jong u ka jing pang jong valve uno u valve khta ki don saujat ki valve po Klong Snam te bro sautli ru ki la ban khta te hangne ka bong gipet hi ka jingchalai jong ne ka valvular heart disease ka bon pa te bon ki nong pang ki don ka me ka jingpot henta pre mentang khata shpang ke an kren shpang ni ka jingpang chung ki klung ka ni ki jingpang klung ka dei nado bo pun ya ki hapo ka kapo jong ki jong ki mo te teng karta jong ka me ka dunathan na teng kala yaw than kam de ka ta ka biak ka don ka fertile age mo jong ki me mo te ha ka to por de ki kha de ki pun ka byang kim ju don ne ka jingpang ki habdi ki dawai ki dashen ka iron folic acid ki to ki bio ha pregnancy ha por armet ki habdi ka jingbam duma ka jingbam koin ka jing di duma ya kene ngi i ba kini ki kme hi ki barang armet ki bam kini ki khunru kin don ka kin non ki yo be ka jingpang ki jingpai thlio te deficient ki dawai ki iron ki folic acid ni i bon ba ki bam ki ko ki duma te kim kyar ne ki jing sneo ma te ki khon ki khar ki don hi ki jing thut apok Klong Snam te ha ki me ki ba la kham yaw ta pa de ki armet te ki bon ki me ki yo ki khon ki bon down syndrome te de ki yo down syndrome te invariably ne ka don be ka jing pang apok Klong Snam ka jing pe thlio ka don be ki te ki teng hap teng aru ki khon ka ni ka gap mo hapeng ki ka duna te hang to por ka met jong ka met ka be ka pat long ready ka pat long ka pat kot ka pat khya mo te ha to por ru de ki armet bang te ka don ka kin don be ka jing duna haki khon jong ki brang ban ha Klong Snam kin don be jing pe tlu ki te teng ki brio teng ki khna ki ba ki khlung ki ba kha ki don ka ni ka jingem de fi kin don ki khlang ki ba don ka jingem ka ne ru ka de ka jingpang Klong Snam hi te jingam kebut Baroh koi kamet jeneng Baroh koi kamet body kan ka breast milk body ibu ru ki thaj kloi ki jingem te kan ru ka dak jong ki jingpang Klong Snam
teng dah ki duduk ki melak bantan ki post app kloi kan ni ko dekat jing pang Snam jerhok dap sedam khak baik kem pneumonia khak baik kan ni ko dekat jing pang kadak jong ke jing pang jong ki Klong Snam jong ki Klong kim he kim san kim kio ka kilo Jingkhiah jong ki kam kio te kan ni ko dekat dak jong ki jing pang Klong Snam ki Klong te kan ni jishi tom ka ki Klong ko ba pila batai ka bala ba nem doktor ban sumar hoi ngila man sumar teng kidon ki tlio ki bala dan dak kila ban dap hid la dia hapswan la scanning haban la check up man la kapor ka to kan ni banai baik teng ki khang hid la dia ki tlio teng kim khang hid la dia da kim khang hid la dia te ni hab ban se hapsna teng ni hab ban ka jing puan te kidon ki cases ngila man la kidon ki cases ngila man la ka shong ha ka jing wan jong ki kme ki pa kloi shingi da ki wan slam te ka jing sumar ka kham shitom ngi da ki wan kloi dingi kem kloi ka jing pang te ka kham suk ngi ro bangin sumari ki khon te kumta te mentan kuma pila ong mo ka jing di rumah ka jing bam ni jing bam di rumah di kiat ka la ban penlong ka jing pang Klong Snam ko mengi ka sarkar India ka persyam ha yang ni duma te hadu kan nu doktor kata risk factor ka don ka bentar kini ki ba di rumah ki ba di kiat ka risk factor ye bi di duma kamdi ka jing tang ka jing pang Klong Snam ka jing pang bam pong ru kadan ma te ko ba fitup hanya jela chung ni number 1 ya ka jing pang cancer chong u tangut mo esophagus te habra ko ke India ngi number 1 te kata ka de ka jing susi ngi mo nama kiyap kloi ki brio ma kita cancer te ka de ka jing shisha ba kiyap kloi ma te dafidi duma ka jing ta chong duma ya Klong Snam ka de ba kitu ki chemical ki badan ha uduma ki pen kiwe ka BP ki pen kiwe ka BP ki pen duna ya ka oxygen ha ka met jong fi ki pen duna ka oxygen met jong fi henta pada ki langru ha ki thit Snam te kum ka klen hi da ka jor ka klen bat ka jor ka ding jing di duma kalong ka double effect te ka jing lang jong kini ki jong ka jong uduma chemical duma bat jong kini ki klen hapo kini ki thit Snam ka kam step te fi yo ka jing pang kam kloi te menta ki sngir ngilas nang iba kini ki heart attack they are very common kilong very ki jelai ba kini ki brio ki bang duna kerta sapu Snam lipo Snam ki layo te da fidi dumaru da fi shong hajan ibri bam di duma itu i brio ru iyo ya ka second hand smoke itu ru i ring duma ka terem duma ka turu kham jur shu ka kham sniu shu ya ka duma ba fidi te itu ibrio bam di dumaru itu ru yo jingpang te ka BP ru akio da ka kio ko BP te Klong Snam u hap trekam shibon ma do trekam shibon te ka da ka BP ka kio kini ki thit ki laban pat ru te da ki pat ki thit te haka je ben kamtam fi ka stroke te ka udumaru de basnio ngim mentai ngi ong wat penduna no ngim ju ong penduna ngi ong pendu no rat ning khang no mla ne yu duma ngim ju ong penduna ngi ong ban penkut no pendap no 90 sure te kata gari ka warning jungi ka recommendation jungi ma mla mandi long tu mla mandi duma no kata da fio ka jing ni jing pang cancer mo jing bam pang ka kini ki khon jong fi bi wan ru the next generation mo ka lawe jong fi kituru kimdon ka tu ka jing le persha ka jong ka jong fi ka immune system jong fi ka duna te kituru kidon ka risk bikin yo cancer ka khamchur te nakata daung i ong ba sangai duma umla mandi duma te ha ba dei mentang i gajing kenrai bha ban gajing pedon kam yo drugs lu doctor te hagan hatu drugs lu don em kata gajing penma hoi ya ka Klong Snam uni drugs udi basnio pa hangni hakini ki Snam ki bdang le ala Islam menta ngala asang yo iba kibon kibrio kiba inject you drug hau ki thit lo jang ki inject hani khti ki inject iledi hajani ha syirkat teng udukut uturnia da udukut turnia teng usakut hani ubiang sakut hani apa thit di ubiang teng ukiu Klong Snam ru man se hap sai Klong hap weng yu Klong utu turnia na Klong Snam ngira juput henta bre teng da fi inject udrug ru utu khyang fi share ne fi keliang lang utu turnia ba ki barlau jong fi phem tep unu polok udon jing pang yu ha fi keliang fi inject utu dawai da fi inject utu dawai drug kitu ki ksan kitu ki jabo ki ya ha u valve ha ki lang ha u valve jong fi
Te dah kilang hau valve jong fi ki bam itu valve jong fi. Ki tu ki kedap hapok klong snam. Dah ki bam itu kedap hang tu jong fi pi jing pang klong snam. Ki bon ki nong pang jonga ki yo kini ki valve infections. Tang namar baki ye keliang uni u ternia. Ngam tre banjir kentar pada ki lakdan ki cases jongi. Te ngi hap le yo, ngi hap le di asyadam ngi hap puat. Ban sen le kuno kwa im te kwa im. Ngi hap puat. Ngi weng itu jawab barakhat, hap weng barakhat hap tap tiar hapo. Ngi kum ki surgeons ngi ju tre ban tap tiar hapo. Mo kat bala hi ngi kwa hi ban preserve ya u ne u klong snam kat ba ki structures hapo klong snam ngi kwa ban preserve. Pada ban se hap tap tiar. Balai bala julor lut ki tiar kini ki dekat met hapo kini ki dekat hapo u klong snam. Hendak ber teng u ternia u dukut u ya chu klong snam. Hap weng. Nama utu di source infection. Teng ki ni ki ternia ki pen pei ru klong snam. Da ki pen pei ban se hap plit ka shadam hap poj hap weng shat i u ternia. Te da fidi drugs kita ka dai ka result mo kanja. Hentai pada kabar pada kadai ba da fidi drugs ka ko blood pressure. Da fidi drugs klong snam fi utiet irregularly. Fila man stroke mo fila man caring ro te kala man poise ka jingya bro hakato por teng kiap overdose beli kiap overdose kadi kita gidau ini mesum syirkai ban perkat nang kata daw ki ba pej ban ki ba score mo ya kani ka program la se ki ban kitu ki ba jet ban ngap ban jet ya ka jing im om ya ka jing yap te na try kin score ki ki mo ki jing batai ki doktor ki balong ki dak kishin ki bas ngoma la dangim pikir de doktor ngaju asko ya kata ba ong ki set bo ya pacemaker mo pin batai khendiat doktor balai bo pacemaker manu kita ki ba don kaman bo pacemaker te pacemaker ude ukunja machine uba electrical signal ba u klong sam bu tiet regularly mo teng u klong snam u tiet suki than da u tiet suki than kasnam kam ya bon shaka jabien taking bayong kelon mo ka jing tiet jong klong sam ka de madon hapdeng 60 henry pau hado shi spa sen chi minute teng da duna than fila ban king bayong ti ki biu nak ta da ki shim ka pacemaker te u pacemaker ru kidon ki klong ki bakha kim judon ya kanika electrical activity bo klong sam jong ki te ki to hap tap klong pacemaker nado masan khai ki hap tap pacemaker kidon ki teman pada kidon ki brio ki bla no kerta ki bla kiu kerta ki la ya kerta ki tu kidon ki jing tiet suki jong klong snam ne ka jing tiet irregularly jong klong snam te ha ki tu ki hap tap pacemaker ni ku cardiac surgeons ni tap pacemaker tang ha ki klong ki pacemakers ha ki brio ki rangba ki ki tap ki cardiologist te tang he ki khulung brik ngile mangi ya ki khulung ki brang shukha ki bamdon electrical activity te ka klong sang uti tsuki teng uti irregularly te ha ki tu ki khulung yap tap mangi ya ki ba khla rangba pada ki pe ki cardiologist man sim la tap la long permanent ki long permanent pada uni pacemaker ru udi udan battery te udan battery te fi habdan kam bujli tu ro maka ka shong kha jing jrong ju battery life battery life ma ko snam hinyau snam ka shong ta te doktor shapang kani kam kani ka jingkhiah ka jing thau jo kamet lani kata ka mo ka BMI bagi ong bat kani ka jingkhiah krat jo kamet ka don jing ade yo menta bangi la shong ka juk ka jing roi te ka jing bam ru ngi me pet ka jing la exercise ka physical activity ngi me pet show mo na kata ka daw ka jingkhiah ka kio te kat banang kio ka jingkhiah jong fi ka risk jong fi ba finio ka jing pang klong snam ka jurbet mo te ka ideally ka BMI ka jing BMI ka de body mass index ka body mass index ka de ka jing khen jong ka jing kya jong fi bat ka jing ka renyang jong fi mo te kidon ki values mo ki ba byang ka di ban hap apa khat phra shiteng hado arpo sau pon kandai ka BMI jong fi da fi dunai kata kemot fi dong underweight mo kam de ka ba da fi palat de kata ru fi long obese ne fi long overweight te ka BMI jong fi ka di mandon hapeng khat phra shiteng bat arpo sau point kandai point kata ka BMI body mass index kar banang ki ka BMI jong fi kata kada kadon ka jingma ba fil aban yo ka jingpang jong klong sna
Te doktor kini ki brio ki badan ke Jingkhiah ka bala palat mo ka BMI ke jungki la palat ke Jingkhiah la ni kita ki bong la long obese hadu kan nu doktor ki don ya kata ka jing ma ke jing men saw ban yo jing pang Klong Snam te kat ma nang kiu ka jing BMI jong fi kata ka bon ka klan ha me jong fi mo kam de ka dok sa kam de ka sieng kani ka jing kiu jong ka BMI ka de na ka jing ka bon ka klan ha me jong fi mo kat ma nang bon ka klan jong fi kata ka res jong fi ka don ba kan pindon ka jing kiu jong cholesterol ru namar be fu bon ka klan te ka bi Klong Snam ru hap ti chibon mo te ka BP ru ka kiu mo beli uhap ti chibon mar uhap supply bon ya ka Snam ya ka met nama ka klan ru ka di ka doim te fiap ai Snam ya tu ru te hang tur hap ai supply te uhap ti chu shu baru hap ti jur te ka pressure ka kiu so you te ka pressure ru ka kiu mo ka risk ka kini ki cholesterol ru ki kiu te ka risk jong fi fen yo ki jing pang Klong Snam ka kiu ka Jingkhiah jong ka ko pila batai ha shwa ka Jingkhiah jong ka klan hi ka de ka ni ka lifestyle la ni kom im bam hoi ti kini ka klan doktor mat ka bas ngat ha ka mo ha ka do met ka pau shabar bat kani ka klan ka bas sop ye ki do jam ba jing shapo ka don je pher bat ka don ha ka kom ka jing dai ka nu ka ba khamma te dangi pe hapo met jong fi don kam hi ka klan mo ki don ki dokot met ki badan ki bas sop ye ka klan bade ka to ka de ka protective effect mo kom ni pe te ka sneer kadang ka jing kadang ka klan ka sop ye kani kam ki klan ye kani ka met bakin dai ki infection ki te ka to ka don kam bade excess body weight ki ang mo kini ka jing mi jong ka klan nabar ka met jong fi kini ki khapo ka jing mi jong khapo ki this is not good kam de ka ba to ka de kam de ka klan ka ba te kat bala hi fidi ban maintain ni ka BMI jong fi but hedi ban penduna ka klan pa met jong fi kata flap ban penduna da ka jing le exercise ki lifestyle modification but ka sumari ka jing ba jong fi te kini ka screening ka don em doktor ka program la se ha ka hospital ko pidon hani gyms la ni ka sarkar ka pinnaga health department ka pinya em bandon kini ki screening na ka binta ka jing pang Klong Snam jing pang Klong Snam ha ki school menta ka don ban kem ni jing pang paislio hapo ki klung ki balik kena ki balik school pada haki adult semene haki rangba ate haru menta ngapa i kini ka scheme ki ngiru idang temu hi ban senang nak ka full body check up mo kirun ki private hospitals ki bobon mo balik ka preventive screening ka preventive screening ka de ba ban pet no ban yo kem ki jing pang shwa ban kan pau ka jing pang hapo ka met jong fi tingi dang i perkat person hi ban ya stang no ya kini ki programs ban le ka screening ya kini ki cardiovascular diseases ne ki jing pang Klong Snam ban yo kem kam kloi te banga kwa ban kali phi pat doktor shaphan amar mentangi I ka de ka mo ka por ka ba ki brio par khoi kismat ba ban le gym but hatu ka ne ka rukom exercise ha gym hoi ki don ki trainers but hatu ka don kam em ban pet like for individuals but ki brio shimet ya ka rukom don kam rukom exercise jung ki la ni ka type of exercise ba ki de ban le hatu ki kum kita don kam nem doktor khnang ban ya da ya ka ni ka jing pang Klong Snam pe kat kum ka recommendations jungi ka de ba fidi ban ka active lifestyle ka de tang ka tai filap le ka gym ru hane tang ka kam yeng filap le tang ka kam yeng ban pen la exercise le de mo te da fi tre kam yeng ru ki bon ki kam yeng filap ban sa jan ka jing sa jan ru ka de ka ba exercise ban exercise le de tre kam khper mo pen kho je ka yeng long ki long active hapo gym ru filap ban le ki tu ki mo kidon ki moderate intensity workouts kidon ki low intensity workouts kidon ki heavy workouts mo te ni recommend ba fidi bandon ya ka 90% target heart rate achievement mut angka nga ngade da fidi kum balai posan Snam mo te ka maximum heart rate fidi bandai ba fidi bandon kade 220 minus the heart minus 35 years old mo kade ko poi kum mashi sat senyo posan ne te fidi ban yo 70% da fitri kami da fi mare fidi bandon ka tu ka target achievement jangka 70% jangka heart rate jang fi menta kibon ki app kibon ki smartwatch kibon ki baje ki hak kito filaban fix ek program kanu step fidi baniat kanu sinjang fidi ban kiyo kanu fidi baniat kla thobe jang to te ka to filaban pendon kam ban le ki workout ye kini ki hayeng le ki workout hayeng non kam le gym filab le gym ngim khang ya kata kadi ka ba mo pada ki brio ki bran ki jing pang Klong Snam te ngi hap use ya ngi hap pendon kami ka ni ka caution mo ki khon te fi hap contact you physiotherapist jong fishwa shwa man stang no exercise hakibri ko don jing pang Klong Snam kido kibri kula de sha poi Klong Snam ru
ngi ong fidi ban yaj fidi ban yang fidi ban la ban yaj ban yang bat ban la ki intensity workout ki ba prescribe ngi kat kum ki physiotherapist te kan ka cardiac rehabilitation ki khot ye kan harin bala de poj Klong Snam ngi don ngi ka cardiac rehabilitation program te hang to ngi batai kumno fidi ban yaj kumno fidi ban yang kanu fidi ban mare kanu fidi ban exercise te kini ki don hapok exercise ki brio ki buat ki bala de poj Klong Snam bat ki pada poj Klong Snam te ka bay day bat ba ki jingpang ba fer ki ba ki brio ki yo doctor hatu ki don em ki jingpang pat suppose menta kum ki jingpang cancer te hadin bala le ka treatment te kan don em ka risk ka ban kta yo Klong Snam ki ba kum kita ki patient haki brio ki ban cancer ma ki don ki dawai ki hap niat ban penyap itu cancer tu kum ki tu ki dawai ro ki don ne ka cardiac side effect mo ki don ma ki there are many recorded events te ketua ngi hapej ba iki brio ki bala yo chemotherapy kanu ki laban le kanu ki laban le ya ka exercise namar ki laban yo ka jingpang Klong Snam namar ketua ka jing tu ki dawai ba la peniat ban pendu itu cancer ki laban kata yo cancer nda ngi pej pada hang ne ong ka ni pej hang ni hapo Meghalaya kiran ki brio ki ba di duma ki ba di bam shibun ki ba di bam kwai shibun ki cancer mo ki turu ki dan be ka respan iyo ya ka jingpang Klong Snam te la what the fila pa sumari le cancer do there might be a risk of heart disease kadang ka risk ba fila ni jingpang Klong Snam ya kum kini ki patients ngile ka cardiac thorough cardiac examination te ngi hapit bnia ngi hap test pa yu ni Klong Snam te shaman penia kini ki dawai penia yu Klong yu ni cancer ka proper cardiac evaluation ngi hit le ban pej Klong Snam ubiang ne da umbiang Klong Snam te ngi bujli ngi punya parent det iku dawai ban pen do you new cancer te ha ka bay day bat ba kini ki long kmi la ni ki kin thai ki bala poi karta of menopause but mo kata ka hormonal imbalance e kala don bat kila don be ka tendency ban gain weight ban difficult ban lose weight kum gitu pat ka don em doctor ka ni ka kum pi ong mane tre kam yeng e ho ki long kmi ki tre kam yeng ne kan don be ka tendency ban kio ko weight te ye ba kum kita ba ki don em ka risk ban yo pang Klong Snam da fi pej ki brio ki blayo menopause ye kan thai ki blayo menopause ka risk ka long ka ju bat ki kerang ba shin rang masan yo menopause ya masan yo ka menopause ka risk bakin yo jingpang ka long kum ju he te ye ki tu ki hap maintain ka habit ka lifestyle ba khamba ka healthy lifestyle ki ong henta ba de ki hap sange uduma ukwai kini ki lifestyle habits ki hap duma ki hap sange henta ba de ka sugar ka chini ka clean ka cholesterol ki hap sange mlaman iyo te kuble shibun doctor songtunat banyo banyak kren bat phi menta kasngi halor kani ka phang ka Jingkoit Jingkhiah jong Klong Snam hoi la si ki jingkli ki nang bon man kli ne ka program ka jong hangni don kam mangin pen kut no menta kasngi bat la singin se yo be doctor ha ka por ban nang yo ban batai shu ingi shphang ni jingpang Klong Snam bat kumno bangin la ban sumar ban ya dai la de khnang banginum ha ban poi mo ka pot bangin yo ni jingpang Klong Snam te sa shin doctor kuble shibun nam ta ka por ka jong phi bat kuble shibun nu ki parlok ki ba pej ya kani ko program kuble shibun